Kajing puli na kitabo Isaya kalinong basan pusan kadikot kabasipo kadway. Kumbau slap bat kayor kiwan hiar na beneng bat kim julai pai shu syata Henry ki pensngam ya ka kendau bat penlong ya ka bahkan say bat pen teleng ya ujing thong kenang bandup ai sambai honong bat ya ka jing bam hau nong bam kum taru kan long ka thin jonga ka bami na ka sentur jonga kanam wan pai thli changa Henry kan pendap ya kata ka bangatmu bat kan le ya kata ka bangalamang ya ka ban le kak tien jong utrai kasam malai pusau utrai pelai eki na ki jing janjar jong ki baro tepen kraw yo utrai lembat nga tongin ya ro lang ya ka kerteng jong u ngalawat ya utrai berulai jubab ya nga na ki jing ting jonga baro ula pelai ya nga utrai upelai yaki na ki jing janjar jong ki baro topet cho u bat topu man wat sha bagi khamat jong pi kin thang yong uneu barang li ula khot utrai ule sngo baro ula pelai ya u na ki jing janjar jong u baro utrai upelai iki na ki jing janjar jong ki baro utrai upai ki khamat ki bahong pat ki skor jong u ki sngap kendiang ki jing yam jong ki utrai upai la ka khamat persya ki rius new ban pendu jing kan mau ki na ka parthai utrai upelai iki na ki jing janjar jong ki baro haba ki bahok ki karpat jing ram utrai yo sngo baru pelai iki na ka jing janjar jong ki baro utrai don hajan ki ba pat donut ye ki bas dot mensim un pelai im utrai pelai iki na ki jing janjar jong ki baro kajing plena gospel bakut kat kum Matthews kalanong bahen riu ka dekhot ke bahnyau hadu bakhat san ujisul ong halaki smran haba pituai wat bun ktien kum ki gentle naba ki tharai ba ensa skore ki nak banta ka jingbon ktien jungki te wat long kum maki naba khpa jungpi utep la pai ka ba phidan kam shua ba phin pan na u phinduai kumni ko khpa jungi ba beneng kan long ka bkhoi ka kerteng jungme kan wan ka hima jungme kan long ka mon jungme ha ka khndo kum ba beneng to ai ngi menta ka jing bam jungi ka ba hala ka singi batomap ingi kireng kang jungi kumbangi ru ngi map ya ki bale snew ngi but what yalam ngi sha ka jing penshoi Henry to pelai ngi na ka basnew na wala da phi map iki brew iki pop jingki ukpa beneng jung phi ru on map ipi Henry lada phi map iki brew iki pop jingki te ukpa beneng jung phi on map iki pop jung phi ka gospel jong utrai